Hagani ke video ko mata ngamla ban jakarting ya baro ki porlok ki bajuklai ban krishan yangi nakapor chikapor kamdai ka kam ko basuk handrai nga I pat ya ka jingkluit musim jumpi ya ka jingsbun musim jumpi ban lai ai namta ki musim bakodor ki badan napading ka jingya ka bakarau kublai shibun ya ka jingrap jumpi ngai bapin yai beteng ban yarap ya kiloying baduk lengba ka biar mun foundation ban ngai ba ka jinglai bha jumpi nakaliang jong kasteng kana mala ban seu kuliang reng ngai bau try kan rat unlai ai namta jumpi kurku kurdo ai ka jing kasem jumpi kenang ba pindon ha ga jikmen kenang ba pinyo ya ga jiko jikia kenang ba pinyo ya ga jiko musim bat ba ka ying kasem jumpi kenang pu nang pi kam nang ya kisngi por lengba jis nai jo trakan rat kublai shibo ni pi baro ngakwa ban pau ni ba lengba ka jingrap jumpi ki porlok nakaliang jongang la yo ban la yarap ikwai kloying ke badan hapo ka thain ruar mingi barangai bagani ka jingrap kan lo ka jikrku nam ta to ngi mo ka bla yo ban padang ya ka jingrap ko ba pilai lengba ka wer mun information syapat kun ngabo jidwa ya pi klumlang baro ki ba jukurshan ngi ba pin yedon ahmed ka phat ko bakia kublai jibun kublai pi baro